Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka jingkran bat kilat pathai kubor menta ka janmien uhe Shipai Jong ka Indian Air Force u Air Marshal AK Bharti ulaong ba ka kamram Jong ki Shipai India ka dei ban Khyrwit Beit ha ka jaka ba dei ban Khyrwit om ban Niew ye ki Metïap Jong ki brio ki balayam ula kren ya kani hadien baki nongthok kubor kila keli jingkeli la ki Shipai ki don jingtep ne em hadu kanungot ki Shipai ke Pakistan ki bala kelon yap hadu menta Niew he Shipai ula jubab da ka baong ba kamdai ka kamram Jongki ba Niew ya ki Metïap Henry Shwa ya kani ulaong ba nadu ba ka India kasdang ya ka Operation Sindur kata nadu ka Niew tarik hadu ka Shipai tarik kila don kumba laipsan hadu saupongot ki Shipai ke Pakistan ki bala kelon yap Hakane ka jia karan bat kilat patai kubor u Air Marshal Bharti ula peni da ka dur ya ki ketam leno ki baka India kala hiertma ha ka singis dang ya ka Operation Sindur bat ula peni ru ya ki dur Jong ki ketam Shipai ka Pakistan ki baka India kala yo ban penpra kamadian I never mentioned about any of the weapons that we used. What I was saying that I never mentioned of any of the weapons, the caliber that we used. All right, so we'll leave it at that. Those are matters of operational details which I would not like to go into. But suffice to say that whatever methods and whatever means we have chosen, it had the desired effects on the enemy targets. How many casualties? How many injuries? Well, to start with, our aim was not to inflict casualties, but in case there have been, it is for them to count. Our job is to hit the target, not to count the body bags.